Along ke ke bas ngosi bagi tu ki bala syakri yau trai kim poi syabeneng kadai yang iban shim kia shisha ban yet yaladi Hato ngi long ni em ki bala kloi na ka bentau trai Hato ngalale shisha na em ya ka manu Blei Hato nga em shisha na em ka jingim ka ba pynsngew phai yo Blei pidang don kane ka por ban phai show Blei kanang ba pinyo light na ka tujok don ki breu kim salia sha ikin lai Kishukwa ban pynsngew phai yaladi tang hagani ka jingim ban ga kwa ban ong hapi ba ka jing pelot por ka jong pi padu jisu henrai om bat ka kan thai auria ka ta ken ka dei ka jing sngew pha ka ba shisha ka ba pelot por ha ka yeng utrai om higi chaka dikyat ka ta ken ka dei ka jingim ka ba shisha ngide ban pan ya ka jing snai no Blei na ka banta ki token ki ba ya ha ka lenti jaga pop bat ka jing yaw hadu jok don ki breu ki bangi tharai ki im ke jingim ka ba kho ya pertai henrai menta pat ki don hadu job ki gerpat ye ke jing snai ba ki yo lat nang ta